Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Pamlakrai ki la mih paidbah ha ka sngi Thohdieng jong ka 11 tarik u bnai Rymphang 2022 ban pyrshah ïa ka jingshna jong ki pulit pahara khlaw jong ka ophis u Syiem ka Hima Mylliem ïa ka sem rieh slap ha Lum Shillong. Ha ka jingïakren bad u Assistant Rangbah Shnong jong ka shnong Pamlakrai Lewlong, u Bah S Nongkhlaw, u la ïathuh ba ka jingpyrshah jong ki paidbah ka dei halor ka nongrim ba ka ophis u Syiem ka Hima Mylliem kam shym la ai jingtip sha ki bor pynïaid shnong ha shuwa ban pynïeng ïa kane ka sem rieh slap. Ha kajuh ka por u Chairman jong ka Raid Mylliem, Hima Mylliem, u Bah Shanborlang Sohtun, u la pynshai ba ka raid ka la phah da ka jingthoh sha u President bad u Secretary jong ka shnong Pamlakrai Dorbar Pyllun ha kaba ïadei bad ka jingshna ïa kane ka sem rieh slap. Kane ka dei ka jinghap hapoh ka jingpeit jong ka Hima Mylliem. Lehse kane ka shnong pat la duh myndai hynthai ka shong pat ha jingpeit jong ka Pamlakrai Pyllun. Lehse ym ju don mano mano ruh ban wan tuklar ïa kane te. Ngi ïoh bam ngi ïoh dih lehse ki nongriap shane ki pam dieng ki thoh skum la kane jaka. Te lehse da tre kano kano kam de na ka liang jong ngi ki paidbah ki longkmie baroh khoit te kwah ban tip. Khlem ka jingtip te kumno ka ngi ngin shah. Bad lehse mynta la wan te ïa katai ka jaka abos tai ong jaka rieh slap. Por ban tih khyndew ïa katai lehse na ka longkmie kati katne ki leh wan khang. Ki wan khang ki ïaid beit shakhmat. Ki trei beit. Lada ki trei beit te mynta na ka liang ki paidbah ki ong yes, don ngi dei ban pynsangeh shuwa. Ngin da ïoh da ka jingtip kaba thikna kan. Lada kim ïoh ka jingtip kaba thikna kumno ngin shah. Namar kane ka shong ka sah ha ka jingpeit jong ngi ka Pamlakrai Pyllun. Lehse lada ka Pamlakrai Pyllun ruh kan wanrah ïa ngi ban pynshai ïa ngi ki paidbah ki nongshong shnong tip ka lah ban ïoh pyntre ruh te. Te na ka liang jong ngi ki paidbah ngim phu ïoh ka jingshai te kumno ngin shah ban tre ïa tai. Te ka dang pynsangeh shuwa beit mynta. Lehse na ka liang kumne kumba ngi ong sangeh shuwa ki ong em ngin ïaid beit shakhmat ngin tre beit. Te na ka liang ki paidbah ruh lada phi sir phin ïaid beit shakhmat ngi ruh ngin ïaid beit shakhmat. Lehse ngin lah ban don kano kano ka jingpynjulor ka jingpynduh ruh ïa katai te kan long kano kano kaba sngewsih hapoh shnong poh thaw. Kata ka daw nga shu wan lang. Nga shu kwah ban kren ïa tang ba ïa lehse kine ki paidbah jong ngi hei. Ba ong mynta pynsangeh beit noh shuwa ban ai shuwa ka lad ka lynti ïa ki paidbah. Kati katne sngi lane shi taïew lane shi sngi ar sngi khnang ban kin ïoh ban pynbeit shuwa ha kano ka rukom bad lano la ïoh bor bad lano ba la ai bor ban tre la katai. Lehse na ka liang jong myntri ruh ïa ym pu don ka jingtip, na ka liang syiem ruh ïa ym don ka jingtip, la shu wan tre wan tre te wan tre be-aiñ mano ruh ngim don ka jingtip haduh mynta. Te ka daw na ka liang jong ngi ruh ngim tip haduh mynta ruh ki mut ban tei kaei. Ki mut ban tei kaei, ki mut ban shna ka ïing aïu aïu ruh ngim pu don te ka jingtip. Lada nga lon na ka jingtip ka mut ngi la tip ngi la hap ban shah hei. Dei na ka liang ba ngim don ka jingtip ki mut ban shna ka ïing aïu. Ngim pu tip haduh mynta ruh. Kane ka jaka te ka hap beit ha ka jingpeit jong ka hima. Jong ka hima. Ka hap hapoh ka hima jong Mylliem. Tang ka jingpeit jingkhmih ïa kane ka lynti, ïa kane ka jaka, ïa kane ka lum ka wah, ïa kane ka khlaw kaba tap. Naduh hyndai hynthai kurlong ka shong beit ha ka jingpeit jong ka Pamlakrai Lewlong. Pamlakrai Pyllun naduh mynshuwa. Kam don mano mano ban wan peit ban wan tuklar ïa kane. Ka tuklar beit ka Pamlakrai Pyllun naduh myndai mynthai. Jingkwah jong ngi ki paidbah ong ngi kwah beit ba ngim dei te ban pynmih kano kano ban shna ki ïing ki ei hangne kumba ki la shuwa shipor ban shna ka tourism. Ruh hangne lehse na ka liang jong ngi ngi khlem ïoh kano kano ka jingshai kaba biang kaba bit. Ngi la pynsangeh bad ki la sangeh bad mynta kin wan ban sdang shuh kane ka ïing kaei kaba don ka jingmut ïa kata ka ïing te. Lehse na ka liang jong ngi ngim pu don kano kano ka jingmut ba kin wanrah ïa ka, lehse kano kano ka rukom ka development ban wanrah ïa ka roi ka par ruh, lehse kan lah ban long ha kata rukom ruh, lehse kano kano ka daw ruh ngi khlem tip. Te kumno ngin shah, ngi kwah beit tang ban pynsangeh beit shuwa. Ngin da ïoh shuwa ïa ka jingshai ka jingtip kaba shai ka. Paidbah ka. Lada ki la ïoh ta ka jingthoh te ka shong paidbah, ki paidbah ki shah ne kim shah ne ka shong paidbah, lada paidbah ki shah te ki la ïoh ban trei, lada paidbah ym shah te kin ïoh shano ban trei. Ka shong ha paidbah kano kano ka kam ruh ei. Ka liang jong nga te ngam phut kynduh re ino ino ruh. Ïa ruh ngam kynduh re, lehse kumta sngi ba shu ong ba la don ka jingtrei hangne, la ïatrei, ki shu ïakhot. Te nga la wan kum kane taïew ong ki longkmie baroh khoit ki la ïa wan ban khang, ban nai tih, ban nai shna ra kano kano ruh. Wei ki la ïaleh jubor, te mynta ki la ïa nang ei mynnin ngin mynstngi ba la pynjeng post, ki la ïa ong ngin leh sa ïa ban ïaleit lang. Te ngi kloi kumno ka liang jong ngi nongkitkam shnong ban wan ïarap lang. Liang jong nga te ngan don kumno, long beit tang ban pynsangeh shuwa kan, kan shim shuwa ïa ka rai ban wanrah shuwa ha paidbah kan. Jong ka Pamlakrai Pyllun kan, kaba ju peit ïa kane man naduh myndai hynthai. Ïa kane ka kynti kaba mynta ngi wan ban ïakren ha kaba ïadei bad kane ka jingïapyrshah jong ngi ha kaba ïadei bad kane ka jaka ba ki shna kine ki ki nongpynïaid dorbar, ki nongpynïaid jong ka dorbar Hima Mylliem hi baroh kawei. Ngim tip ki dei kaba la ïoh jingtip na u syiem ne na kiba khraw batri, tang ba nga sngew ba ka dei beit na ka ïing jong ka dorbar Hima Mylliem hi baroh kawei, kaba ki la ai ïa kata ka permission lane kata ka jingbit ba ïa ka soi ba kin pynïeng ïa kane ka ïing. Hynrei ngi ruh haduh mynta ngim tip kaei ki ïa shna ïa kane ka ïing na ka bynta kaei. Tang ba ngi la i ba ki la ïa shna ïa kane ka pynïeng, une u post, ki pynïeng ïa kine ki pillar, kine ki paya, te ngi wan kein ban ïa khang. Te kane ka jingkhang jong ngi ruh kam dei tang kane kaba nyngkong. Na ka liang kine ki longkmie ha kine ki taïew kiba la dep, ki la por ba ki dang ban tih ïa ka nongrim, ki la sdang ban wan khang, tang ba na ka liang jong ka jingpynïaid jong ka hima nga tharai ki ong ïa ki ban ïaid shakhmat, tharai ki ïa trei. Haduh mynta ki dang ïa trei, dei na kata ka daw ba ki la i ïa kane ka jingtrei jong ki, ki ïaid shakhmat. Ngi na ka liang ka shnong, nongshong shnong jong ka Pomlakrai area hi pyllun, ngim banse ban wan biang sa shisien ban wan khang ïa kata ka jingshna jong ki. Namar man ka por hi shuwa ba kin leh ïa kaei kaei, kane ka hima jong ngi, kiba khraw ki batri jong ka Hima Mylliem, kim ju don kano kano ka jingpyntip ïa ka shnong. Te ngi na ka liang jong ngi ngim ju tip. Te ha kane ka kynti kaba mynta ruh, namar kam dei tang kane ka sien kaba nyngkong. Ha kane ka sien kaba nyngkong kaba ngi ïa pyrshah na ka liang ka shnong, na ka liang ki nongshong shnong jong ka Pomlakrai pyllun. Kumba ngi tip sngew lehraiñ ba ka Pomlakrai pyllun area jong ngi ba ym don ki riew rangbah, ki nongkitkam shnong ba kin wan ban ïakyrshan lang ha kaba ïadei bad kane ka jingpyrshah ha kine ki bynta. Ym dei da kane ka sien kaba nyngkong kaba ngi pyrshah ïa kane ka jingshna jong kine ka jong ka soil. Hynrei ha kiba bun ki bynta jong kine ki snem kiba la leit ba ngi ïa pyrshah beit ha kaei kaei kaba ka hima hi ka wanrah ïa kino kino ki jingshna ha kaba ïadei bad kane ka, ha kaba ïadei ha kane ka u lum Shillong, ha kaba ïadei bad ka phyllaw jong u lum Shillong, ha kaba ïadei bad kino kino ki bynta, naduh na khlieh haduh ha kjat, naduh na kadiang, naduh na kamon jong u lum Shillong. Barabor hi ki wad beit ka la ka lynti kumno ban shna jingshna ba kin pynïeng, ba kin pynneh ïa u pud u sam. Balei ki ïa shna ngim tip. Namar kim ju pyntip ïa ngi, tang ba na ka liang ka shnong hi haba ngi ïohi ïa kine ki longkmie kiba la ïa trei shitom, ki longkmie kiba ïa bud dien barabor ïa kane ka jaka kaba naduh hyndai hynthai ki ïohi ïa kane, ngi ïa pyrshah jur beit ïa ka dorbar jong ka Hima Mylliem. Te ka dorbar Hima Mylliem ruh barabor hi ka ju sngap ïa kata, ngam beiñ, ka ju sngap ïa kata ka jingpyrshah jong ngi, tang ba balei ïa ki barabor ki kwah beit ban shna, ki kwah beit ban pynïeng ïa kiei kiei ki jingtei ba don nam ha kane ka jaka ba kyntang, ha kane ka jaka jong u lum Shillong, uba dei u, kumba ngi tip baroh kawei ka Bri u Hynñiewtrep. Ba kane ka jaka jong u lum Shillong ka dei ka jaka kaba ngi tip ka dei ka kyrteng jong une u lum Shillong ka dei kyrteng uba don nam. U lum Shillong u dei u lum uba kyntang tam, uba kynsai tam, uba baroh kawei ka Bri u Hynñiewtrep, ym tang ha Ri Khasi, baroh kawei ka pyrthei ngi tip ba u dei u lum uba kyntang, u lum uba shong Blei, u lum uba ki briew baroh ki ïoh nam ïa ka kyrteng jong u. Te ngi na ka liang ka shnong haduh mynta mynne ngim pat kwah ban pynjaboh, ban pynjakhlia ïa une u lum. Lada ha kine ki bynta ba ngin ïa kren ha kaba ïadei ban pynneh pynsah ïa kane ka khlaw, hooid haba ngi peit mynta ngi i shisha ba kane ka khlaw ka long kaba la, ka don ka da ka long kaba la syllin ha kaba ïadei bad ki dieng ki siej. Ka jingitynnad jong ka mariang ha kaba ïadei bad pynrben ïa kane ka khlaw, hooid ka la syllin shisha. Namar kim biang shuh ki nongpeit ki nongsumar ïa kane ka jaka. Na ka liang ka shnong ruh ngi shait buh ki nongpeit ki nongsumar, hynrei kim biang bha shuh namar ba kumba nga la ong mynne ba kam don ki jingkitkhlieh lang na ki riew rangbah ïa ki nongkitkam shnong jong ka Pomlakrai pyllun hi baroh kawei. Lada ka don ki jingkitkhlieh lang na ka liang ka shnong, ngam tharai ba une u lum un long kumne, namar ngi ki nongshong shnong ngi tip naduh ha khlieh haduh kjat, naduh krung haduh kadiang, naduh kamon, naduh na baroh sawdong sawkun jong kane ka shnong, une u lum Shillong ngi tip ka jaka jong ngi, ngi tip ïa u pud u sam. Ngam tharai ba ka Hima Mylliem kan tip ïa u pud u sam jong ngi. Kumba ngi tip ma ngi, ngi tip barabor ki snem kiba mynshuwa ngi ju don kita ka jingïasaiñ ding, ka jingïathang ding ïa kine ki pud ki sam jong ngi ba ngin ithuh. Wat ka forest ruh ka da don ka jingtip, ngi da ïa pyntip ïa ka forest haba ngi leh ïa kata, hynrei mynta kine ki snem 10 snem, 15 snem mynshuwa ngim ju leh shuh ïa kata. Dei na kata ka daw ba ka Hima Mylliem, ka Hima Mylliem jong ngi ka ong ka kam tip ba kane ka Pomlakrai pyllun jong ngi ka kam tip ïa u pud u sam, hynrei ngi tip ïa u pud u sam la jong ngi, tip ïa kiei kiei, ïa ki jingdon jingem hangne, ïa ki pynneh pynsah naduh nano haduh hangno. Tang ba ka jingeh ka long ba balei u syllin une u lum, namar ba kim biang shuh ki nongpeit kumba nga ong mynne, kim biang shuh ki nongsumar, ba ngam tip u chowkidar ruh teng teng u u don ka jingbym kheiñ sting ba um lah ban kit lakam ïa ki briew ba pynjulor ïa kane ka jaka. Na ka liang ka shnong jong mynta, ha kaba ïadei bad ka soil ba ki ai kane ka jingïathung dieng, ki don kine ki snem ba la leit, to 2015 mo. Ki don kata ka jingïapyn, ki don ki ka soil ki ïathung ïa ki dieng hangtei hapoh madan Sangmeiñ. Te ngi na ka liang jong ngi, ngi pyrshah jur, ngi la pyrshah, kim ïa ngeit. Te ki la don ki jingpynjulor na ka liang ka nongshong shnong jong ka shnong, ki pynphut ïa kitu ki dieng. Hooid, ki dei kiei kiba sngewsih ba ngi phut ïa ki dieng, balei? Namar ka dei ka jing, haduh mynta ruh ka don kata ka jingkylli ba ngim tip na ka liang ka shnong balei ki leh beit kine ki hima Mylliem khlem pyntip lang ïa ka shnong. Lada ngi pyntip ïa ka shnong shuwa ban leh kano kano ka kam, kumba la kren da i assistant rangbah shnong, kane kan don ka por, kan don kata ka jubab na ka liang ka shnong ba ngin sa ai, ba ngin ai ruh. Te ka lah ba ngin don ka jingïabeit lang, ka jingïasngewthuh jingmut lang, ka mut kan wan wanrah ïa ka development, ïa kata ka jingbha jingmiat jong ka shnong ka thaw, jong ka imlang ka sahlang. Hynrei ngi mynta ka jingkylli ka mih ba ki, ka ïing dorbar hi baroh kawei ka Hima Mylliem kam ju ïathuh, kam ju pyntip ïa ka shnong jong ka Pamlakrai. Hynrei lada ki tip pyntip ruh, ki shu ai tang ka jingpyntip, khlem dei ka permission lane ka jingïatip lang, ka jingïasngewthuh jingmut lang na ka liang ka EC jong ka Pamlakrai Pyllun, na ka liang ki nongkitkam jong ka Pamlakrai Pyllun. Bad khamtam ruh lada ka Pamlakrai Pyllun ka la don ka jingtip kumta, nga tharai kin sa pyntip hi sha ki paidbah nongshong shnong. Tang haduh mynta balei ngi sa leh kumne, ngi pyrshah, namar kam dei tang ka sien mynnyngkong, ngi sa leh pynsngew pynsngap lang ïa ki paidbah, ïa ki nongshong shnong jong kane ka Shillong hi baroh kawei, ba kin sngew, ba kin sngap. Namar kam dei tang ka mynta shisien, ka dei bun sien ka dei ka jingbym pyntip jong ki Hima Mylliem, ki shu leh donbor beit na shalyndet tang kata. Hooid, ngi la ïa don ka jingïakren ha kaba ïadei bad jong u Syiem. Namar bun ki kot ki sla kiba ngi la ai, namar nyngkong nyngshah beit kaba khie ka kam jong ngi ki nongshong shnong ka long ba ha u 2017, 18 kitu ba ki mut ban shna ïa kane ka tourist spot hangne hapoh Lum Shillong. Kumba la i tyngkdeng ïa une uwei, une u maw bynna hangne, ïa une u maw nam ki la ïa buh na ka bynta ban pynneh, ban shna ïa ita i tourist spot. Na ka bynta kata ka park ha kane ka jaka baroh kawei kaba heh pyllun sawdong sawkun jong kane. Te na ka liang ka shnong ngi la ïa khang, ngi la ïa pyrshah jur ïa kata ka jingshna tourist spot jong ki. Hynrei ka don ka jingïaplie da ki bakhraw ki batri hangne ha kitu ki snem kiba la leit, ngan ym batai ki tarik, ki tarik ki don, ki records ki don baroh khoit. Tang ba ha katu ka sngi ngi la ïa khang, ngi ïa sngap la ka sngap ïa ka shnong namar ka dei ka jingpynïaid jong ki bakhraw. Hynrei ka dei na ka liang ka shnong ngim tip haduh kitu ki sngi ruh. Hynrei ngi la suki suki nadien jong ki ngi bud dien da ka jingthoh. Ynda ngi la bud dien da ka jingthoh ïa ki, ki sa sangeh ïa kane. Hadien ka don ka jingïakren ha ïing dorbar, ngi don tang ba ha ïing dorbar ruh na ka liang jong ka ïing hi baroh kawei kim don kata ka jingsngewthuh jingmut bad ngi ki nong, ki khun ki hajar jong ka Hima Mylliem. Ki don da ka jing, ha katu ka sngi ba ïakren hangtu, ki la don da ki briew kiba ïa ap ïa ngi namar ba ngam tip balei ki ïashun ïa kine ki nongshong shnong jong Pamlakrai Pyllun. Khamtam ïa kine ki longkmie, ki longkpa, ki khun samla kiba mih shakhmat na ka bynta ban pynneh ba ngim pyrshah jur ban shna ei ei hangne hapoh Lum Shillong. Balei ngi pyrshah jur, ngan pynshai ïa phi khyndiat, ïa phi baroh ki nongshong shnong jong ka Shillong hi baroh kawei, jong kane ka Bri u Hynñiewtrep hi baroh kawei. Balei ngi pyrshah jur? Namar ba ngi tip ba une u Lum Shillong u dei u lum uba kyntang, u lum uba kynsai tam, u lum uba don da ka niam da ka rukom. Te ngim kwah ban pynjaboh da kata ka tourist spot, ngim kwah ban pynjaboh da kata ka shna park. Namar shisien ba la shna kitu ki jingjngai jaka jngohkai pyrthei ka mut ki bun kiei kiei kiban sa mih hadien habud. Ngim tip kum kiei kiei kin shna na ka liang ki bakhraw, tang ba ki sa bun kiei kiei kiba jakhlia, ki jakhlia, ki jakhlai na dong sha dong. Kumba ngi la ïa tip, ngi la ïa pyntip na kiti ki markhap shnong ba ngin, ba ka sa don kata ka shna tourist spot na ka liang kine ki, kum iwei na i, da ba don burom ïa i Bah Ronnie Lyngdoh. Ma i ruh i dei iwei, i dei ruh i ruh nongmihkhmat, i minister, iba la ïarap ban ngin pyrshah jur ban shna ïa ka tourist spot hapoh Lum Shillong. Na ka bynta ban ba ïa pyrshah ïa ka shnong Pamlakrai ban shna ïa kata ka park long namar ka shnong Pamlakrai hi baroh kawei ka shnong Pamlakrai Pyllun ka dei ki nongriap suda. Te lada ngi ai shna ïa kata ka park te shano shuh pat ngin ïoh ban kha ïa kita ki skum, ïa kita ki skap ban lum sboh, ban pynïaid ïa kita ki jingthung, ban ïa roi ïa man, ban ïa ïoh kata ka spah ka spah te. Te ka long ka dei beit tang da ka bynta kaba ngi ïa ïoh kata ka jingmyntoi na kane ka khlaw, namar ngi ïoh ïa ki skum. Kita kumta ruh shu buh kita ki soh mari ban ïa thang ding. Te kaba ïa khang pyrshah ïa ngi dei beit tang kata namar ma ngi juh noh ïa kata ka jingmyntoi ba ngi ïoh na kane ka jaka. Da ka lad ïoh kam ïoh jam kan ïoh ïa na pdeng ka 100 kan ïoh tang 10 ngut. Te lada ngim pyndonkam beit ïa kata ka park, baroh ki paidbah nongshong shnong jong Pamlakrai ki ïoh lut ïa ka jingmyntoi ba ong ma nga te ba ki ïoh ïa kita ki skum ki skam. Te ynda la don kum kata, shu buh, da la don kum kata, kin ym ai shuh na ban rung shane ka jaka. Lada kim ai shuh ban rung shane ka jaka, ki paidbah nongshong shnong ki tip la ïap thngan lypa. shano kan kin ïoh. Long na ka liang ka jong ngi hi hangne hapoh Lum Shillong, kane ka jingshna kaba ngi shna ka dei na bynta ka jingdonkam jong kine ki forest guard ki jong ngi, namar kawei de ki forest guard ki jong ngi hadien ba ki la mih na ïing ki leit shatei sha jaka trei, kim don ka jaka ban ong ban change ïa ki jaiñ ki jong ki na ka civil dress sha ka uniform. Te hadien nangto ine i dei i jaka iba na bynta jong kine ki staff ki jong ngi ba kin rieh slap. Nangta pat ha kajuh ka por ba kin ïoh ban kylliang ïa ki jaiñphong ki jong ki. Te kam dei ruh ka jingtei kaba ong ba ngin ker baroh sawdong. Namar lada ngi ker baroh sawdong ruh lehse kan wanrah da kawei pat ka jait kam, lehse ha ka por miet ki lah ban pyndonkam kum kine ki kam awria. Hynrei kane ngim shym la ker na side ruh, hynrei ngi shu long beit tang i ban shu da tang na tnum, bad ha kajuh ka por ka long ba ka ban da ïa u slap, ban lait na ka slap na bynta kine ki staff ki jong ngi. Ha ka jingshna ka long na ka liang jong kine ki briew ki ong ba ngi ngim tip haba ïadei bad kane ka jingshna ka jong ngi. Hynrei na ka liang ka jong ngi hi ka mut ngi la dep phah jingtip ruh sha baroh ki rangbah shnong jong kine ki shnong kiba hap hapoh Pamlakrai Pyllun. Te ïa kane ka address ruh ngi la shu ai beit sha u president bad u secretary jong ka Pamlakrai Dorbar Pyllun. Hangtei hapoh ka area shatei kiba don san ruh tylli ki shnong. Te ka dei ka kamram ka jong ki rangbah shnong ba kin pyntip sha ki ban ong ïa kaba ngi shna aïu kam aïu. Hynrei na ka liang jong ngi ngim lah ban ong ban leit door to door ban pyntip ïa ki. Hynrei ngi la shu ai jingtip sha ki rangbah shnong, lada kine ki briew ki kwah ban tip kham shai sha halor kane ka kam, ki la dei ban kylli shuwa sha u rangbah shnong aïu ki shna hangne. Hynrei na ka liang ka jong ngi ka mut ngi shu don tang ban itai jingpynshai halor kane ka kam. Ngi la dep phah ïa kane ka shithi sha ki rangbah shnong naduh 13 tarik u bnai ba 12 jong une u snem 2021. Te na ka liang ka jong ngi te ka mut ngi hap ban leh ei ruh lada kino kino kiba pynwit hangne, namar ngi ngim shym la leh na bynta ka kam shimet. Ym dei ka jingmyntoi ka jong ngi shimet, ym dei ka jingmyntoi jongno jongno. Hynrei lada kino kino kiba pynwit ïa kane ka kam, ngim banse ngi hap ban leh da lynti jong ka aiñ bad ngi hap ai da kaba tyngeh na bynta jong ki. Em, na ka liang ka jong ngi te ngin sa ai jingtip sha ka Soil Department namar kane ka jingshna ruh ka dei kaba ngi ïoh ka scheme napoh ka Soil Department. Te ngin sa ai da jingthoh shapoh ka Soil Department ba kan leh ïa ba donkam, lada kino kino kiba pynwit ngin sa leh ïa ba donkam. Jong ngi te namar kam dei ka bynta ka jong ngi, long ka jinglut kam dei kaba ngi pynlut na ka liang ka jong ngi. Hynrei dei na ka soil te ka mut ïa kane ka bynta hi dei kam dei ka jingshna kaba heh. Hynrei dang i long thik kumtu i sem abos te. Tang ba shu long na in shu pynitynnad ha kata ka dur kaba lehse da don eh kum hatei jaka ka long kan kham itynnad, kan kham dei eh ban long kum ka sem lum mo. Kumta ka. Namar ka jingshisha u paidbah te shuwa ban un kylli jingkylli ïano ïano, u hap ban leit buh jingkylli shuwa ïa u rangbah shnong. Te lada u rangbah shnong um shym la tip te kumno u la dei ban wan kylli ïa ngi shane. Te hynrei na ka liang jong ngi te ngi la ai jingtip ïa ki rangbah shnong, ka dei ka ha u rangbah shnong u wan pyntip ïa ki.